ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kalong ke pen kendit hadu kata-kata yaka nyodrep Youth Council Mautha Russian Circle pansaki ke jing besuk kli jigis nar kaya drog sesakishnong nong kendong jang Jala Meghalaya ban penjat yaka jing em bapale berbasin lar jang samla. Kanigala jia po kishnong Mautha Russian kishnong kebadan hapo ke Eastern West Khasi Hills District. Kidikot jang HYC dalam kemadu Presiden Usamna Shembor Langren kibala yo ek jing tip ke babnya hakami sing set jan kar photrik unaitung arajar phausa haga jing penap shirip kila yo ban kurup ya udrok badi kithernya injection na we usamla kajing yo ban kurup ya udrok jang HYC kede de jing trelang bat kibahiyeng jong uni usamla ubla imkerni haga jing di drog ya udrok badi kithernya inject kibala yo kurup na uni usamla kidikot jang HYC kila pinjulor dak bathang no dakading Hading kini keseng kelayo la banyak selok berkibahi ngasem beryau nu samla ubla imkerni haga jing di drog lapha Sumarno Rehabilitation Center. Nakalian jaga HYC Mautha Russian Circle kakarpa di kinong yalam shnong kiseng 3 months ngobha berkham tam ki bor jong kaan bekimde ben kensting reben pet ngor hapo ka thai Mautha Russian bag district Eastern West hibaro kowe khanang bu drog umyo bandrung hapo ka thai men penjat ki GM jong ki samla. Thôi rồi. Thôi rồi. Lạnh ông. Abu ngoài chưa đâu. To, to lại không. Bắt tôi. Hào lạ. Đấy nhá. Đi thoại con này. Đây. Kerat nó tetap nonton. Usirin tu oh tu mungkin ternyata dah kayaknya orang ada tebus tang tahu nak terus usirin ini lah datang iya saya tahu mas tak nak yang jami kom ka New Trap Youth Council Mautha Russian Circle mentah ka sitang mid jong ka si sejan ni dap dak jing smosi sikadai ban yo yani ka khubor hagba hakin kisi kipor adap ni la persanghi hak jinjai anti jongka HYC na kamta ban yakhun thma persha yu drop haki bantai bafer haki district bafer jongka Jala Meghalaya te hakin ki sini ki adap ni la persanghi ban pej ban wat ban pej ngor khamtam hapo kadong ka thai Mautha Russian bat ka district Eastern West hi borokoi Henry ngimlap bagi samla jongka district ngop ya unu jingdi basniu belum nongsin jongka jaj bereu ke jongi bat khamtam ya ki khun samla jongka bereu New Trap Henry menta kamit se kede ka mit ke bapan kendit yangi kum ki noilam jongka HYC Mautha Russian Circle kawai di ki circle ki bahab pok ka Eastern West Khasi District ba lengba ke jing yo jing tip bat ke jing trilang jong ki bahing hasam jong wei ni ki samla jong ka dong ka thai Mautha Russian ubala ngop ha uni jing di basniu udrok ubalong jing sniu wasarkai hadu kata-kata ya ke jing em ke jongi ti lengba ke jing trilang jong ki bahing hasam ke jong u rengkat mengikum ki noilam jong ka seng bat mengi ki dekhot bat ki nong kitkam ki bahmat jong ka New Trap Youth Council jong ka Mautha Russian Circle kum juru ki dekhot jong ka HYC Northwest badan lambat ni nepor ni layo ya ban kini no ya ki sirin bat drop na way na ki samla jong ka dong ka than Mautha Russian te let's say ka ke ba snow kendit na marginang perkat ba ka Eastern West Khasi District bat ka dong ka than Mautha Russian ngim khmi lenti ba udrok ulawan yu kejat Henry menta kamit let's say ka khubor ka ba pen kendit ya ki paj ba nong sunong jong Mautha Russian bat jong ka Eastern West Khasi District
ki nongba kum ka mairang kensi bat ki wepat ki shnong ki ba kham he apo ka district ngi ngim poi perkhat ba uni udrok la rung apo ki kani ka district Eastern West hanrei ka ba snosi ka long ba nagalyang ge jongi kum ka sengi lap ba pleng hapo ka dong ka thang motheration bat ka district Eastern West uni udrok mata ularung hadin bangi liyo ban kani nila thang bat ni pha kani ka khubor pat saka sarkar khamtam ka police department ba omdei ban le kam kai lani omdei ban kengsting ya ka jingma jong ni udrok ni bana ho hapo East Khasel district hapo West Khasel district bat ki bantai ki ba phar jong district ka jingjelai jong ni udrok ka serkai hadu kata Palengba ke jinyai inti jong keseng ila lap sibun ki jaka ki bo unu drop usar khai ti kani ke de kesin ke benengkong ke maong bahapo ka dong ka thai motorishan ke badai jong Eastern West ngilap bo pleng unu drop uli yuk kejat menta ti namar kata nagaliang jong ikum keseng ni khlem song thai ban yakun unu drop ban nang ni sakmat ni nang yai budin ban penti kena ba ki samla jong ka dong ka thai kinom dei ban ngop hanu jing sneu te hakiju ko por na kalyang jungi kum kaseng ni kerpat yaki noilam chnong ba phar ki badon hapok motheration ba ke district Eastern West borok wei bangin long ki ba husiar bangin long ki ba pek parman ki noilam chnong ki senglong mi ki VDP ki seng samla ki ba phar ni don kam ya ke jitre lang ke jongphi namar khalam ke jitre lang ke jongphi nagalyang jungi kum ke HVC ke dei tang ke wei ne ki kenhun seng ki ban yarap nagamta ban pendujat yang udrok hanrai ka bor ka bah khrau ka song haki bor jong ka an bat kerpang khamtam haki bor chnong ki ba ki ham ban sim ga jiki kli nangamta ban penti kena bo udrok dei ban wanrung hapo kidong ki thang ki jongi ti kentang yawai nagalyang jongi kum kaseng ni kerpat ya ka police department khamtam ka police jong Eastern West Khasel district ba ka dei ban pek parman ya ka yat ke yang namar kumbangi nila persang ban keli nu samla bala ngop hakan ke jingdi ka ba laki snam te nagalang jong u yathu ba ki don ki brew ki ba panon kam yu nu drop bat ki ba di yu nu drop ba uyo lengba jong ki te nagalang jong kum kasang nang budin nang sakmat bat ni kerpat ya ka police department bakadai ban pekngor ban check khamtami kali ki ba ya ki ba yang khnang ba in panti kana pengila ban rat dingkhong ya ka jings new jong drop om tang hapo kana ka dong ka thai motorishan ke Eastern West rei hapo ka jelahi borok ka wei tang hadin ka jing snow thu lang ka jing ya snow thu jingmut bat ki bahing sam jong samla mila sim ya karai rengkat ka jing ya snow thu jingmut bat ka jing ka sam ba hagane ka tayo ka banwan kata kala bandai ha ka sini baar nginyo ban sumar ban sim no yo no samla jong ka dong motorishan ban lek pha sumar chapo rehab center te kata ka dei nagalyang jongi kum kaseng